Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an phi baro kini kilong ki khubor bam da kasngi uba arjan malabasa yomot MLE jung kanong kershani ginong hikai adhok ki barang perta pat ba bandawa jing pin bet kamram ba jing sil tulop ka babiang ha gajung pran ubasa yomot ulo ong ba gajung yaki kamri tang halor ka tulom henry halor ka buram ka hok bar ka lawe jung ka puli We puthi saw our Ula pun ram brothers and jogi ka sarkar sisters from jula na Garohim magajing pin snam that bar jing all sinjam of us will bar be in ulo ong good perkinong health hikai gide so karin that san ka ba we will penyang be ya ka able imam to saban continue with our program. UMLE ula pun We paru know baka VPP kan program yai kershani ginong so hikai that you will war start hakai darbar agitation day thawan after tomorrow. kin om yang marwe So on behalf lara ka of sarkar ka ino ipi we shall kamut du kala pray ino so e kala that we jong God will kajilla soften the la ong hearts of the ubasa yomot government. And Kajing just ki from hamal Khasi ki and ground kalawan Jaintia, rabun ki nong we will hikai peleng continue with the kajilla sit-in ki demonstration. belapan pau bakin beteng ya kajing ya ki hadu baka sarkar kan shimno ikisin jam ki basai approach haba kabidai bat kanika ka jinge jingino hikai kidon ki problems ki ba ka government kan habban shim bi ka sen jam kumbagalong mentahi ka government ka shikwa ban ya shortcut mo ban ya shortcut ban address ya ka problem shiliang let's say baladam ta ka government kumbagalong lada ka ko ban petang ya ka jinge jiki ad hoc daga ba pendu no ya ka hok jongki deficit ka taru kana mon rahi ka jingmentoy namar ki deficit kini ki te ke ei ke badon kam mentai ka sarkar kalong ba lada phi ong ba phi biang pisa phimdei bandon kanu kanu ka jinge ban siu ya ka tulop leni ka salary leni ka pinai ka ta financial support ya kini kinoi kai ke bi ki menta te lada ka sarkar hi kamla ke ei ke bangi don ban ong kalong ka sarkar ka di ban snap jar ya ka tu ka jingkop ki ba ka pla tengka jong ka sarkar ka biang kamri ka ike ike batamai ka bangi kren ngila jukren ya ka sarkar hai ka bidei bat ka jing pen serwakai ya ka pisa lakalong ka jing penlong iki festivals lakalong ka jing thong iki chairman iki co-chairman ya ki consultant ki pun ngila ada buan kren te tenrei bangi che kren than tang hai kilat khubor lat pat hai khubor ngim da snowdon jimut nomor ka jaka yangi ka babyang e bani kren bani ban tai ka di ka assembly tenrei pi hi ka assembly mengni ngi shong dorba tang sansi arsingi ngi yo mengi ki private members business ka bangi la ban tai borbor what ha governance business ngi sha yo ban rai ka call attention zero on notice ndai mentai ka taru kila pensenge tik strictly betangi ki government business te ngi upai ba uni iba kini por khoi kini ki jing persyang ban khanglat ya ka voice of the people party ka badani ki issue ki jong pai ba ban rai ki mat ki bedi ba upai ba duna number ipi ka demokrasi abang yang demokrasi ni kamsyong tang ka number demokrasi hi kadai ka syong hakai ka constructive debate on issues kata ka di ka real democracy there are people shy away from constructive debate phi kwa ban ker na ka jinge tai ka ba tei ka ban penmentoy te kata kam de hi ka democracy te kombo kalong mentahi hapo meghalaya ni iba ka jingmut bashisha jo ka democracy ha ka legislature kam dan te de na kata katau kam don shu kata ka rukom penyak dorbar lani ka rukom sothu ban alat baga floor lani ka yeng dorbar kan de ka benta jong opposition party ban raise ki issues te khanang ba upai ba on mentoy habakadon ka debate habakadon ka opposition baga ruling but habakini ki atli ki party ki debate hapo a house kawanra ka progress ka development ka benefit ya kinong shong te ngini keren yu ka voice of the people party kumbakalong kayeng marway hapo assembly kamdon benta rum but pin lingo ba nagalyang jonggi ba pinya je ka assembly kien yele kat bala ban kiar ban ai benta ya ka voice of the people party ngide ka party ka badan sangut ki emily
kawai ke parti ka dan sangut ke MLA rehak beri baka assembly secretariat ka voice of the people party kam dan bendai baka ta ka di ka bangi ngi song sarong bangi yeng halor ka nongrim klem ra ko abani penyi ki suki ki dani kita ki benta ki bangi dia pentelon ni ka kam te kata ketika jingya linti jong ka voice of the people party namar ngin namla bani compromise lani ban pen senjor ya ka nongrim ka bangi dan nam tau pai ba jing sokhya ka jingi kum ka party ka education namangi sothu ba ka problem ka education kam dei ka ba long simple ka long complicated complex ni mo kam dei ka basuk lemda ka sarkar ka accord ya ka education as a priority haka haka sarkar sothu lemda ka sarkar ka shim ya ka education kum ka priority ka daw ba ahi ka long ba ka sarkar ka bajukam bangi biang ka pisah lei kisi ko be na ka por support ka daw ba ka ba pelong ka di ba ka sarkar ka kerdu pisah ka sarkar la da pipuli ka tu ka ke bang ni pen kre na ka party ha bri education kani ka exercise ka ba ka sarkar man da ka le ka dei tang kumno ban persang ban ban handle ya kata ka financial crisis ka jongki kadi ka financial crisis ka ba ka sarkar ke kedu na kata daw kamla ban siu tulok baka jingthu jo ka sarkar hi kalong ban penduk no ek deficit system but ye gini deficit system ban shuai no tang ka kenja lumsum grant te kata hi kapani baka sarkar ka kedu bisa haga jaka baka sarkar la ka sarkar ka sngu shisha baka biang ka bor bisa kade ban upgrade ye gini ki adhong but ye ki SSA teachers haka level jo ki deficit school teachers ndege baka sarkar man kani ka thmu belle ka downgrade ye ki deficit school teachers but kawan ra haka level jong kini ki jo ki level but kanum don shuka tak disparity haka bidei but ka salary structure tama kam dei ka skill kam dei ka basic skill ka dei ka lump sum grant te hangta phin so thu kata ka di ka dau ba ka baka sarkar ten rei kumong oi fees new box ni kami ban ya tai ngawan ra ikani kum ka resolution namar nga kwa bangin ya tai kam dei tang kum ka motion hi te kan bha ba phin puli ka tu ka bang la pha phin sayo ban narit let's say kan ki issue haka news channel ka jong phi katakan phi ka bang ong ye phi bangi khamyo bani kren la dangin jindli bani kren da phi kata ba phi ong phi ke ini clear ka sarkar ya kata ka jingkli phi de clear na sarkar mdi no ba ardan kata ka jingkli ka biang ya ka sarkar MDA ba phi kli ong bali phi ko ban si tulop ye responsible ba phi na ban si tulop te phin kli nga te ngim dei tem ngi ka sarkar ten dei la dangiwan mangi ka sarkar ngi la bani sibun ki ge mangi tep hangnu ban plut kat no mdei kum kani ka sarkar ka ba pni ba ka pahu psa le bret psa kat sabalap le bret sayo le bret sa riat sawar kat ba inu kai kem la ban si tulop men hakani haka assembly ka bladep haka jishang la de ban admit ya ka resolution ka jonga haka bidi bat ka jinge jinge kai ba ka jingmu jonga government ban pentrikam ya ka Meghalaya education grant te ngam simla yo lat namar ba kapor song dorbar ka lingkot han mo ka timing ka lingkot te bat ngala so dia usisha ka to kasni bangam simla yo lat tigai ke bangala le ngala share ya ka to ka jingpen kre ka jonga na kam ta ka MEG Shaki press ten rengam iba pini pini te kalong ka badon kam ke ba pin penmi ke nya ka to ka statement ka bangala ai pin puli yang tu pin sa so tu hang tu ka ei ka nongrim jong ka party hang tu ngila kren shai ngila kren ya ka education hi bro koi ha ngila kren ya ka jinglong ka jingman jo ka education tengah thai la da pin puli ya ka tu ka resolution ka bangala pankre bangala share ki shafi se ki press kan yarap be phi pin so tu ya ka nongrim ka jingi kom ka party hakabri ba ka jingi amdei tang jung ki deficit phi na mar hapor bing ya kren hapo assembly to question or ngiyo man kren tang deficit school teachers nai deficit system dan re hakani ka resolution ka bangi ngila pankre kom ka party ngila address ya baro all types of teachers
mut baru ki kategori jengki noi kai ngila keren lut ka bomut ba party jing kam long concern tangi ki deficit school teachers ndeng long concern ki SSA teachers ngilong concern ki ad hoc teachers baru ba dia ke entire education department dan education sector te laranga keren ni katakan sempor te nakata daw ka bahaba ki pet ya ketuka statement ka bangla share haka Aden Media group shim na kato penmi ya ketuka jeng keren ka